Ka jingpyndonkam ïa ka rynsan social media, la ka dei ha ka Facebook, lane Instagram, lane ka WhatsApp, bad kumjuh ruh ha YouTube, ka long kaba la ju ïakren na ka por sha ka por bad wat hapdeng ka jingsngewthuh ba ka long kaba bakla. Hynrei na ka por sha ka por, ka nang ïai mih ka jingpyndonkam bakla. Hadien ka jingshimti jong u Bah R B Shadap kum u President jong ka Ri Bhoi Dorbar, bad kaba kane ka jingshimti jong utei u rangbah ka la mih ruh ha ki lad pathai khubor, bad ha katei ka khubor, uwei u rangbah uba la tip kyrteng kum u Bah Chamlin Lamare, u la kynthoh pyrshah ïa utei u President jong ka Ri Bhoi Dorbar, da kaba pynmih ruh da ki kyntien kiba ktah ïa ka jinglong nongïalam jong u. Mynta ka sngi pat, u Bah Chamlin Lamare u la pan map lyngba kane ka khubor, halor katei ka jingleh bakla jong u, hadien ba ki bahaïing hasem jong u Bah R B Shadap ki la buh da ka jingujor ha khmat jong ki nongïalam kur. Haba ïadei bad ka jingbakla jong nga, ma kynthoh ha ka social media, haba ïadei bad ka Ri Bhoi News, na ka liang jong nga Bah C L Lamare, nga la kubur ba nga la bakla, bad nga kloi ban pan map ïa i mei rit jong nga hi, pa rit jong nga hi, ba nga la bakla haduh katta katta, ba nga la sngewsih haduh katta katta ba kum u khun kynthoh ïa la ka jong ki kmie ki kpa. Te shisha ngam nang thiah, ngam nang dem, ha kajuh ka por ki ruh kumba ki la phla ba kim nang thiah nang dem. Te nga sa shisien nga pan map ha khmat jong phi, pa rit, mei rit, map ïa nga, nga la kum bakla shisha. Ba kajuh ka por nga pan map ruh ïa ka shnong. Ka shnong hi kam don daw ei ei ruh, hynrei ka dei tang ka jingbakla jong nga hi. Kajuh ka por nga pan map ruh ïa ka balang. Ba kumba long pa rit dei tymmen basan, ngam don daw ei ei ban haba ïadei bad ka balang, hynrei ka dei tang ka jingbakla jong nga hi. Te nga pan map ruh ïa ka Ri Bhoi Dorbar, u pa rit ba shimti kum president, nga la kum kynthoh bakla ïa i, hynrei nga pan map ïa ka Ri Bhoi Dorbar ruh kajuh ka por, bad kumjuh ruh ki lok ki jor, ki kha ki man, ki mei heh, ki kynum, ki mama, map ïa nga, nga la kum bakla, bad kumjuh ruh ïa ki paralok parajor kiba ïohsngew ïa kane ka jingpan map jong nga, sngewbha wat sngewsih ei, ka dei tang ka jingbakla jong nga hi. Tang da kine ki kyntien sa shisien nga pan map biang pa rit, mei rit, u hep, ba don lang hangne, map ïa nga, nga la bakla shisha shisha, bad naduh mynta hi, kular ba ngan ym bakla shuh, bad lada nga dang bakla, leh ïa nga da kaei kaei kaba kham eh. Te tang da kine ki kyntien, khublei shibun. Liang jong ngi kum ki para kur, ha kane ka step ngi don lang hapoh jong kane ka ïing jong, kawei na ki longïing jong ki para kur jong ngi, utai mei rit. Ngi pynpaw ïa ka jingsngewsih ha kaba ïadei bad kane ka jingjia kaba la jia ha kane ka 11 tarik jong u bnai August, kaba la mih katu ka jingkynthoh katu. Hadien ba ngi la ïohi hapoh ka jong u Ri Bhoi News ka mih katu ka khubor. Te hadien katu ka sngi, hadien katu ka jingjia kaba kum katu, kaba la kynthoh pyrshah ïa u kpa, la ngi lah ban ong ïa u kpa jong kane ka ïing. Te na ka liang i mei rit bad ki khun ki kti jong i bad ki bahaïing hasem ki la phah ruh ka jingthoh sha ngi ki para kur kiba hapoh jong ka shnong. Te ngi la shim ruh ïa kane ka kam da ka jingsngewkhia ban ïakren. Namar kane ka kam kaba ktah shisha ïa ka longïing ka longsem, ïa ka rynïeng, ïa ka ijot jong khamtam ïa u kpa jong ka ïing bad ka ïing baroh kawei. Hadien ka jingïakren da ka jingsngewkhia ka mynsiem, ngi la shim ïa ka jingkitkhlieh ban ïatynrong ban ïakit lem ïa kane ka kam kaba khia. Da kaba ngi la ïakhot bad kynduh bad i Bah Chamlin Lamare mo, iba la kynthoh ïa kane ka jingkynthoh pyrshah ïa u kpa jong ka ïing. Te hadien kane ka jingïakut jong i kum ka ïing, kum ka kur ngan ong. Te ngi la pynbeit ban ïakynduh bad Bah Chamlin Lamare, da kaba ngi la khot ïa i sha ka jingïalang jong i kum ka kur ïa ka hangne hapoh shnong Nihar. Hadien ka jingkhot i la ïathuh bad i la phla khmat ïa ngi kum ki para kur ba ïa kane ka kam ym don da kiwei pat ki daw, dei ba i la phla ba i la kren bakla bad la kynthoh bakla pyrshah ïa u kpa jong ka ïing, uba long kajuh ka por kum tymmen basan jong kane ka balang hangne, ta i tymmen basan R B Shadap. Te mynta mynstep ngi wanrah ïa kane ka kam hangne da kaba ngi la ïasngewthuh lang ryngkat ruh bad ka ïing, ryngkat ruh bad Bah Chamlin Lamare, na ka bynta ban ai ïa ka jingpynshai ban kren ha ki media, ban pynshai ha kaba ïadei bad kane ka kam, kumba ka long, kumba phi ngi la ïohsngew mynta ba i la ai ka jingpynshai hapdeng jong ngi baroh lang. Te na ka liang jong ngi kum ki para kur kiba hapoh jong ka shnong, na ka por sha ka por ngi ai ka jingkyntu sha khamtam ïa kiba hapoh jong ka kur ka jong ngi, ba ka por ba ngi hap ban phikir bha khamtam ha kine ki sngi, hashwa ba ngin kren, ba ngin kynthoh, lane ba ngin leh kano kano khamtam ha kaba ïadei bad ki khubor kiban mih shabar. Namar kane kan wanrah ïa ka jingsngewsih, kan wanrah ïa ka jingma, kan wanrah ïa kaei kaei kaba sniew tam khamtam ha kine ki sngi ki jong ngi. Te ka jingkyntu hi, ka khubor hi na ngi ki para kur hi ka long ba to phikir haba ngi kren, haba ngi leh kano kano ka kam, khamtam kaba ktah mat ïong ïano re.